phim don power jong phi. Nai kam sane. Hadien ba wan poi ka minister jong ka sorkar MDA kata ka Kong Ampareen Lyngdoh hapoh kata ka nongbah Rusubelpara hapoh North Garo Hills, ki seng bhalang napoh ka thaiñ Garo kata napoh kata ka nongbah Tura, ki seng bhalang Achik ki la pynlong da ka bike rally lane da kata ka jingïaid rally da ki bike jong ki ban pyrshah ïa ka jingwan jong ka Kong Ampareen hapoh kitei ki lain Garo. Ka Kong Ampareen kaba la poi mynta ka sngi hapoh kata ka nongbah Rusubelpara hapoh North Garo Hills. La ïathuh ba kan poi ruh hapoh ka nongbah Tura mynta ka sngi hi. Bad lashai ka sngi pat kan leit sa sha kiwei ki bynta bapher bapher ha kitei ki thaiñ Garo. Ka Kong Ampareen ka la leit sha ki thaiñ Garo kum shi bynta ba la ïakynduh ïa ki nongtreikam sorkar bad kumjuh ruh ki nongkitkam sorkar bapher bapher ha kitei ki thaiñ Garo. Ym don kam phi, ym don power jong phi. Nai kam sane, he lai noh pynphai biang. Kane ma nga kwah ko Conrad Sangma, wan sane ma nga don kam. Ampareen Lyngdoh phi, dei nai power jong phi, nai kwah sane. Pynphai biang noh, nai wan sane Garo Hills, kane shnong jong phi. Meghalaya, Garo Hills, jong i ruh, Shillong ruh tang Shillong, phi kwah mat to, shong hangtai Shillong, nai wan sane.